Kajing sya thombor ki kentai hapo ka jala megalaya kala nang kiu kat banang mi kisngi padang hakini ki khendiat tayo ki baladam kum kani kajing ja ka basngosi kala wan ja ya arngot kilong kmi ki banang kani ka jala kawai na kini kajing ja kadai ka balaja nong ba shilong kata ha ka arpu pra tarik ulrempang araja arpusan ha kawai kedukan ka badan ha persya ususu tham auditorium ha ka ba kawai ka long kmi ka bala itu kerteng kum ka kong damonika lalu kala sya bathat jubor ya la kajing im ha batrei lang bat ka Bala itu kerteng kumusunai sing bat kawai pat ka jingja kadai ka belaja ha mairang kata ka artari ulber araja arpusan na ka jinglap ya ka met yap jong ka kong darisha lingdo kensi ringkat bat ikun ibadang arbanai ki bala per ha ka jaka pelang ka badan halang tor ha ka ba hadu menta 4 la ban penti kena manu bala le ya ka ni ka kam Haka pratari ulaber araja arpusan ka badairu ka sngi ka baka partai ka rakhi ya ka sngi kerpang ki kentai lani ka International Women's Day ka seng trailang ki kentai haka jingalam ka kong Batinora Rani Secretary kala penlong ya ka jingalang bajar-jar ban penramjur halor kini ki jingja ki bala kta mat yong ya ka imlang salang ban thang mombati kum kadak ban pen I ka jing sungulam na ka banta kini ki mensim ki bala letno na ka ni ka sla partai Lala ban sakhi yak jingwan ya shimbanta ki patba nong song snong nalor ki bahyeng jong kini ki lanot haringkat ka jingra ya ki plakat ki bala tho da ki kentien penram ya ki brio ki bala le ya ka dika kam baman Hagje kran bat ka kong batti nora kalaong ka jing thmu ban penlong ya kani ka jing alang ka long makum ka long kami ka don ka jing sukhya halor kini ki jingja bat lengba kani ka jing alang ka long ban penram jor ya ki brio ki bala le ya kini ki kam baman Ngarung ade ka kathai ngadai galong kome tehaba ka parthai salansar ka rakhe ya kane ke International Women's Day kat bahaswa bangin le kane ka ja kum kini ki bangi osngo ki kubor tengah sngo khia kam sim ngong ngidei ban pen pau ngimdei ban ngap na la yeng ban sia khana yeng reingin pen pau sabar ya ka jing sngo ka jongi ya ka jing khia ka man sim ka jongi halor kini ki jingja ki ba impoi perkhat ba kum ki kenthei kin cha ban ben kum kini ki por ki ba ngi la kmelti ba kalanang duna nrei kanang khiim pen ban ke ya san ipade kita ka jing thmu benang kani ka candlelight vigil mentang sini kane ka jing thmu jongi kam da de bangin penbor ne bangin presek sokar bakan le nama kani kam de ke benta ka jongi ka long ben bangin pen ai ka jing snolem bat ka jing penrem jur ya kini ki jing le thombor ka jing le bat ba bam su nyau ya ki kenthei ki ba long ki ba lui ki ba pli kan rat ki ba don la ki khun ki ti ba ka mai kendoi halak malakas ngi ban pen bidap pen biak mi ki khun rei ki sale dusmon no kumni ta ka tangi don ka ta jing so khia ke habadan kino ki jingja thombor ikin thai ai habadi ba kani ka por mentang ban bina ba don ba mi sakmat ban pal ka so ni penram rei thai ka tau ka dau ngaru ngamla ban jubab ya kata namar belai babun hi nangi ngilong selfish manong mak tin phalai ngimda kuslai bakam jahing le jong tin rei kiton tangkat tu kat ningut ki badan ketakam sim ke jing sngo ke dengar kanakani ka seng trelang kitai ngimpat ju ya don kum kini ki habangi osngo siap pasiau para mangi tin rei kane kanti menta tangong em nginyeng namar ba ka perthai kan I ki ken so thu kan ba ngia sinong thau ru bangin ai ke kata ka jing kentu kan pham ya ki khun samla ba ken long ki balong pikir yala di kham tam ki khun kan thei ba ya ki khun chen rang ru ba ken nom nyau be ni ki kan thei ba ken la ban ya ba ken Kumanong ka bro ka sedang nalar pay tingin ai kataka nong rim ya laki ki khun la jong bakin so thu kan thei san rang idei ki khun ki jong blai ngim dei
ublei oklem bu ha perthei ban penyeper re ubri hu penyeper kentei senrang ladam dan ka kemi ka mun dan kun kadai te kadai kata kan ka ba ngi di ban su thu kum ki senrang ru ki di ban su thu ba ki wan nei ki wan ka kemi te ki kentei ru ki wan ka kemi te ngi long ka ju hakmat ublei hakmat ubri ka ba bangin ang nabar bangin si pendu jaka lumni ka sarkar kan le kadai hinar pe ki keme ki pa ki dei ban long ki berpikir ban pe jala ki jong ki khun ban ai ka ji kai bakin burom keliang ya ki khun thei bat ya ki khun senrang ki khun kan thei ya ki khun senrang ki khun senrang ya ki khun kan thei tilara kalas dang nala rempai baro ngatrai ngin kan saja hi kan ni saja mdai tang na rempai na ya ki haki balang ki baper baki don kin ai jingi kai na du baki dang rit bakin so thu ban burom ya kethei senrang bangin nyalong equal kamun nyalong kaju hakmat ka perthei namar blei hi bola thau yang i senrang bat kentei bang yuan long riwi seknek perthei Habatin pej bahagi kishap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F hakajing som yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam khta ka dur jingki mar bam ka jing ma lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta ka sngi Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya